Khublei phi baroh bad welcome biang sha kane ka channel jong nga. Mynta ka sngi ngin ïa leit peit kai ïa ka Manchester United Stadium bad ka museum kaba don hapoh. Ïa kito na phi ki bym tip, kane ka stadium ka kyrteng ka Old Trafford bad la plie ïa ka ha u snem 1910. Kane ka stadium ka don ruh ka nickname kaba ki ju khot The Theatre of Dreams. Mynta ngin rung shapoh ban pyni ïa phi kaei kaba don ha kane ka Manchester United Stadium. Ha u snem 1878, ïa kane ka football club ki ju khot ka Newton Heath Football Club. Shuwa ba kin pynkylla pat sha ka Manchester United ha u snem 1902. Ki fans bad ki team players ki ju khot ïa lade ruh kum ki Red Devils. Ïa ka club ka la jop shibun tylli ki trophies naduh ki snem ba la sdang ban seng ïa ka. Bad ha kane ka kamra kumba phi i, ki bun ki trophies kiba ki la display hangne. Bad ki dei naduh ba sdang kane ka club haduh mynta at present. Bad kita ki cups ki long six League Cups, 13 FA Cups, 20 league titles, three Europeans, and many more kiba ngam lah ban jer kyrteng. Kumba phi i hangtei hajrong ki la buh date lut ïa ki snem bad ïa ki trophies kiba ki jop. Nga shu ïohsngew ba kitei ki trophies kiba ki buh ha katei ka stadium bad ka museum ki shu dei tang ki replica, kim dei ki original. Ngam da tip bha, nga shu ïohsngew. Te the last trophy ba ki jop ka dei ha u snem 2024, kata dei ka FA Cup. Sha kane kawei ka liang pat ki buh ïa ki European and World Trophies. Mynta ba ngi la poi sha kane kawei ka kamra kaba ki ju buh ïa ki tiar bad ki medals kiba ki ju ai ki former players jong ka Man United sha kane ka museum. Bad iwei na kita ki long kitei ki stopwatch, ki topia. Bad ki bun jait kiei kiei kiba ki Man United players kiba rim ki ju donate ha kane ka museum. Mynta pat paralok, ha kane ka kamra ka dei kaba ki ju khot ka Munich Air Disaster, kaba jia ha u snem 1952. Kane ka aeroplane kaba kit ïa kine ki footballers bad ïa kiwei ki professional ka la kem ding bad ka la crash. Ka in total ki don haduh 44 ngut bad kiba ïap ki long haduh 23 ngut. Te ha kane ka museum, ha kane ka kamra ki shu pay tribute ïa kine kiba la duh ïa ka jingim jong ki ha kata ka crash. Te arngut na kita ki survivors kiba la im, ta dei manager Matt and Bobby Charlton kiba la play a very important and vital role ban rebuild ïa kane ka club. Ba ngi la poi sha kane ka Halls of Heroes kaba ki ju buh ïa ki kyrteng jong ki former players bad ki players kiba la mihkhmat ha kane ka team Man United. Ha kane ka kynroh kaba sha kadiang ki bun tang ki players kiba rim kiba ju lehkai ïa ha kane ka Man United Football Club. Mynta pat ngin peit sha kane ka kynroh kaba sha kamon. Te Giggs, Ryan Giggs, nga dang shu i few days ago ïa u ba u wan ha ka Salford game. Te sha kine kiwei kiba sha kamon ki bun kiba ngi ithuh. Kumba phi i hi Cristiano Ronaldo. Te kiwei kiwei de kiba kham long recent players jong ka Man United. Mynta phin ïohi ka dur jong u Bruno Fernandes uba dang lehkai ha ka Man United mynta. Mynta pat ngi la poi sha kane ka kamra kaba ki former players jong ka Man United ki ai bad ki donate ïa ki jerseys bad ki jaiñ ki nep jong ki sha kane ka Manchester United Museum. Ki bun na kine ki players ki dei kiba kham pawnam bad who made a great impact ha ka por ba ki lehkai ïa ka club. Ka long sha kaba sngewtynnat ban ïoh ban learn shaphang ka history jong kane ka football club bad ban ïohi ïa kane ka museum. Mynta pat we'll head to the main tour that we've been looking forward to. Bad kata ka long ban leit tour ïa ka stadium jong ka Man United, ban leit peit ïa ki madan bad ïa kiwei kiwei de. First stop ka dei kane ka dressing room jong ki team players. Mynta pat ngi la poi sha kane ka dressing room jong kine ki football players. Ki wah ïa kine ki jersey jong kine ki football players kumba dei ha ki sngi jong ka match jong ki. The first one ba nga peit ka dei jong u Martinez, number 6. Ha jaka ba ngan wah biang kumba nga dei ban wah, nga la bakla ban wah. Te my friend just told me to hang it up the other way around. And then kane ka jersey kaba nga peit mynta ka dei jong Maguire. Nga tharai phi ithuh hi. Te mynta ngi shu peit kai ïa kine ki jerseys kiba wah. Shiliang ki don jong ki male players, bad shatei shiliang pat ki don ki jong ki female players jong ka Man United. Mynta nga shu kwah ban peit kai ïa kane ka jersey jong u Bruno Fernandes, captain jong ka Man United football team. So just a bit of orientation, just behind this screen here, this is a multimedia screen. Behind that, of course, is the players' shower room and facilities. On the other side, that's where the match officials will change, and that's where their shower room is. On a match day, this will be up, multimedia screen, shows lots of tactics. They can actually have visuals of the team that's visiting. Take a seat, sir. Okay, so welcome to our press conference room. It is as it says, it's the press conference room. You won't be able to take your photographs, no more photographs once I finish speaking. Mynta pat ngin mih noh shabar ban leit peit kai ïa ka football pitch jong ka Man United. Ki bun bha ki briew kiba wan tour lang bad ngi. Te ngin hap ban shu ap turns ban rung bad ban mih. Mynta pat ngin ïaid sha ka jaka shong jong ki supporters jong ka Man United. Dei ruh ka sien ba nyngkong ïa nga ba ngan ïohi ïa kane ka football stadium da ka khmat jong lade. Ka long sha kaba itynnad bad kaba heh. Mynta pat ngin ïaid noh sha kane ka tunnel kaba ki ju mih ki players sha ban lehkai football, kiba ju mareh ha kane ka tunnel kaba ngi ïaid mynta. Te nga khlem expect ba u tour guide jong ngi un phah mareh ïa ngi kumba mareh ki players ha ka match te. We did try our best. Ki batai ruh ïa nga ba ha kane ka madan ki ju buh ïa kine ki lights khnang ba kine ki phlang kin ym duh ha kane ka madan. Ngi la pan ban ïaid kai ha itei madan tangba ki khlem shah namar ba ki ong ba kin sa duh pat ki phlang ha ka por jong ka match day. Mynta pat ngi ïaid sha kane ka jaka kaba ki ju shong ki managers bad kiwei kiwei de. Te u tour guide u shu batai ïa nga haei ba u Sir Alex Ferguson u ju shong. Te mynta nga mut ban ïaid sha katei ka lynti ban pyni ïa phi ïa ka jaka kaba u ju shong u Alex Ferguson, u former manager jong ka Man United. It feels so surreal. It feels so good. Mynta pat kane ngi la poi ha ka tunnel kaba rim duh kaba ki players ki ju ïaid nangne mynshuwa. Te hangkane ka tunnel ki ju wah ïa ki dur jong ki former players. Bad ka don kawei ka dur kaba u tour guide u explain ïa ngi ba u goalkeeper ha ka first match jong u u phong da ka sweater, ka shirt, u tie and topia. Kim ju use shuh ïa kane ka tunnel haduh u snem last year ba ki use te ha u snem 1993. Hadien ïa kata ki la use noh katu ka new tunnel kaba ngi ïa mareh kai mynne. Ngi la dep leh ïa ka pitch tour, mynta pat ngin ïaid noh shakhmat sha ka mega store jong ka Man United kaba ki ju die ïa ki jerseys, ïa ki muffler, ki bun jait jong ka club. Bad ïa kito ki bym tip, kane ka dei ka khmat, like, the entrance jong ka Man United Stadium. Ngi khlem ïoh ban ring shajrong, hynrei shajrong jong kane ka building ka thoh Man United Stadium kumba ha ka first clip kaba ngi ïohi. Hangne ka dukan ki die lut baroh ki jaiñ, ki juti, ki kot, ki teddy bear, muffler, topia baroh jong ka Man United. Te ha kane ka dukan phi lah ban print ruh ïa ki kyrteng jong la jong ha ka shirt jong ki favourite player jong phi. Te mynta pat paralok ngi la poi sha ba kut jong kane ka video jong nga. I hope you liked it. Te don't forget to like and subscribe. Thank you so much for watching. God bless you.